Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kaseng henyo terap Integrated Territorial Organization hito henegasngi haka henyo tarik nailur kalakwa ban pensngawi ka sorkar jela haka bede berkajing khayi be anyu doyong hakini kisngi ki bamenta nakaliang jong uba wanbon Dakar Badiru General Secretary Jong Kaseng haba ajing kren haka negasngi ulaong bakil aya ka FIR po ka mawr kaneng police station barki bor jong ki pulit kila ong bangimla ban notification ya kane ka FIR haka bede barkajing ay FIR ki kali Henry General Secretary ulaong bagalong ka bas ngelengo bakumno ki wiki kambe an kila ban le Henry ya kane ka kam khayi doyong kimla ban le haka jing kren barkila pathai kubor u president badon bok Dakar ulaong banakaliang Kaseng ki ong badaka bashai namar bahadu menta ka jingti yu uduyong kadang khang hadu menta kisngi bad ula bandra pro bakini ki kali ki duyong kim don kot don sla Henry ki don tangki kali sudah ula ong shushu banakaliang jong usembut menteri jong ka jelau ba prestun tensong uong baki e kita ki high level bad ki don hae bad wanra da ki sabot bad ki sakhi khnang bangin la ban pensitong bad Kaseng kalale ya ka operation henin nadu menmet bad hadu men step bad ki layo ban kiam ki trok hadu sanpo tuli bad bun ki la pet bad kila ada ka FIR hamaur keneng polis kumba khat pratali kumta nakaliang u presiden ulong balada ka sorkar kampensi tom shisha yakini ki high level Kaseng kersale ya ka badon kam bad kan sathau la ka jong ka sorkar bad ya ka government jong ka hito bad kin saya pit kai ka e ka banja bad la chai kasngi haka pratare kin salet shaka office trikam jong ka BJP halor banlai idor khas ha state president ka BJP bandawa ya ka ED bad ka jingto kit CBI halor ka jingbam sap hapo ka jela ni nakalian jong HITO sengkme hadin bangi kami ka statement nai deputy CM sembut menteri rangba jong ka Meghalaya bokong ba ki kita ke high level but hangno kidon pura di kisebut kisaki kenang bakin penstam tengi nakaliang jongi ni la le ya operation minime hadu minum step sau beji tengi la yo ban kami ki trok san potli but babun kila pet tengi la FIR hapo murun keneng PS kumbakat pratli te hakani kaja yin pet ya ka sorkar ladakan penstom shana yakini ki high level beriman ki trok mengidon ki video clips video evidence pengisung dei ba yakini ki video pat ki evidence ngi ban ai hakilat pathai ko bor kabala ithu ka sorkar kabala approve badai kani kamde ke social media kamde ke youtuber te link ba kala pathai ko bor ngin pen i yak ba kamdan ka jing thok ka jing squad ba ngila lap sha ki don ki high level ki ba pensneo but kai tu yu doyong ipau hapok ke jela jungi hapok ga jing sincha dam lik sarkar MDA nakapor sikapor ni sej ye sej sakhi ya kajing tebet mio lani kajing darab jot jum sarkar MDA ha kajing ide bat kajing kai tu ya doyong kumbilan tip ba nadu snem arja khatsa hadu mentamane ka entity kampat totally live ya kaneka ban on coal mining and transportation pok jela jangi te hadin bengilai i ba kani ke sarkar ka persyang ban tebet mio ya kini ki kam jin jersey ha ka jing de bat ka khai deuyang bat ka jing ti deuyang bi an pok jela ni ne liang Kaseng ni ko ban a jubab cekni ke sarkar ndi ba menin siteng mit ngila ki khot jangi na pok is kasi na Giant Hills ban pori boy kilawan ban ya detect ya kini ki kali kit deuyang ki bawan po Giant Hills ki bamut mu ban lek shalan ne di deuyang sya po Guwahati Assam te hakajing rate le hakajing bat ki menin kila bat kumba sanpau tam e bat ki don katu kani bala lek pet na ki dekhot bat nagi hakajing don dekat jing sendalang jing polis murkenen police station bat ngiya ban FIR tang khat prateli te hadin bengile yang submit dengan FIR ha i officer in charge yang kemurkan police station
menim step call yang ya phone na second in charge yang more kena police station yang ba ya kanik FR jong fisia ngimla ban register case na markat kum notification dan ko order jong mining and geology department ngimla ban register case ya kindo ke ka illegal transportation of coal ti ka ba penlengo yang ni kum ki seng lani kum ki dekot jong ka jat beriu jong ka beriu nyotrep ba ya ki weki kam be ai kum man su ai nuksa ba lada u driver lani unongnya kali u klet tang driving license kila ban impose ya ka penalty ya ka fine but balai pat ya kini ki ba chalan be an yo de yang kimla ban register ya case ni kadai ka jingkeli ni pa kani ka karo ka jingkeli sa sarkar ba kadan ayu chalan det ba kani sarkar ka persyang ban taw ya tagi an executor ban penduk pendam lani ban tep email ya kini kam jersey lani kam korap ban agni karo ka pa khabar sarkar ba ngini kali yang jongi ngila dep submit ke FAR ba ki police officer concern kila receive je kani copy of FAR ban ngin yang seng ngin le je kepada kam ngin ya ke bor bahalor wat bantit hadu jing thang jong yang bisar ngim salia tang benta ban yo ya ka jing bisar ke bohok ban labdin ya kini ki boy sianti jong sarkar ban persyang ban darab job ya kini ki AKA ki jing tersi pok kecela jongi but ka sakawai ngisnoban ong ba imat bakani ka sarkar MDA kala thaulut ha baro kita ki jenit ki jenat bikin download kita ki high level imat wad ha administration ha policing lani ha kino department kani ka sarkar imat kala download kita ki high level ha benta baro khoi te kani ka lam ka ek pelungo ban ngisno persyak jor kani ka jing lek jong sarkar ban thau yang kita ki high level lani kita ki ek ba penyaj kani kam bian jong kani ka sarkar MDA ya kan dia ke jingjok kem ke jongi ke bamenin tene kalian jongi la sai ke singin je kentu lingba jong Ernest Mori bagi presiden jong ke BJP ha ko porsi bije mungkin ai to ke dorkas ba ye mentai po ke mekhala la don kam ye ke idi pada ke CPI inquiry ke bakloi ye ki kam jersey ha po ke jela kham tam you illegal coal transportation te ya barok khoi kini ki evidence ki bangidon ngin sa represent ro ngin or lang ki kini ki shimlang ye ka video clipping ki newspaper kin sa represent pat hau chief justice joko kateki bopet ya ka NGT Borong mas pang kali kurang dengan rate kendok lang bagi ni more plan to studio ni takadon nem kacing wan terbi lane ban negotiate bapi bagi hot berpelat ni drop bapi bat ni hadu menin memit mendan ta hadu menin step kidon kato kan ningot kiba karen e jet benriu kiba ong ba prakasi tengah ngasu ai bi jimba bi juba bi ki sin bi ong prakasi kan enteri kam de ken bandai sila tengi keren ko basai lada ke sarkar ke pendon kam sya kale bor bandon kita ki high level ta mengiru standard no lada ke penterha ko pendom ya keseng balang ngim ban sengir ngin form la jong ka sarkar ngin form bi ke government of itu ngin sepit kai lada ki kai illegal ngir ngin ya illegal ngin sepit kai ba ki kin le no teng ke kerbo ba ngi pha sikito ki ba phone menem step ro ngin ong bi ke basai ya ki ba wat num shem ha ka kerteng jet benrio na ka kerteng khasi tang na ka benta jong fisherman andre yiki bubon balang ki yap balai ba u ki ong ba ka duna ka revenue kat ka tu ka revenue menen tap dangi ken silak kawai ka trok menen san pho tali tagi pho la ta ka ba pensngo lengo ingi ba ya ka casino pu ong ba mandra hang ni badai ban generate revenue andre ya ka revenue pula don ni pat kila shu ya thep chapla jungki kila shu ya thet building kisla thet jing kila shu snack office party ni keren dak basang ni badai ni lab bet kat kum kasabot bat ka e ka jingle ko jungki bat ka hawat ka high level ka exist bat ngin pet kai yu sembut menteri unle kum no ne udai tang komedian jongka mekhan bagi persen negotiate fee ila le man yo ikuteng juga boleh yo pun ni minister badai kani kadai ka top priority mah beri ni hapan ya bangi dawai ke CBI ni kwa ban handover talada semua dan kam ngin sepenmi lada kitang muslia lada kane ka high level kam lep memban senya hapan penmi
long baka sumi dah contain high level wa deputy chief minister wang tek kamu di utai high level te pila baniat namar piong ba dan kisaki setar pila baniat pu yangi ki kerteng jom tagi breu ki basalan tu yolo yang salan be kata pi ki sufon be ki ong ki kali jongi tengi pat yo breu sin undal phone ngi sto bau don capacity ne ban thiet kata ka kali mentama phi mangangi la banong baka kadai ka trok jonga rengi tengi tep beri bamin ngi kli no way bukan ngom kan ka trok jong no tu ong baka di ka bawan na po go hati tenrei ki jongi ki sule be ka benemi ta beli ngam kwa ban pawi kerteng jing ki jaya kita ki khasi jongi beri ngatip sai baka to ka benemi begini ki trok ki light no pio bat pat tangkat prateli ban kini kat prateli kat nubut ki breu phi phak kem na pio bat nakaliang ko jongi menen ngi la ya je ko operation ngi don ki do khot kum ba chi spangut te sanpho teli ki trok bembat kamde ko besok te bade sapawai ro ko jing ka bom sim khia ko police hadu menen ka jing yabat ka de bitang tang nakaliang jongi do khot ki nakaliang ko police dai tang hadu ndala po IFR bat hanover ki trok ki tangkat pai kat nubut ki breu bat pio bat ngi kat prateli trok ko pi diten mengi menen ngi detain be je ki vehicles badai ba u driver ngin dala kali usu ong be high level ya tho ye ke kerteng jong trai ro dei tagi driver ita handyman ki pelat mi khlam pelat ngila hanover bet bat truk bat driver so police to don nem ke jite lang jupi apa yang jupi bagi pulit para bai dei ko to jikam rabla ndam te pila pun batai pila hanul kom bagi don bentar lang bagi dei lang bagi ngi ngin keren bet ba shai lada u pulit mo kan lene ke administration ka trekam ta beli unmi utau high level utau truk hadu san pautelit ide bennya sai kata ba piong ba ban hakno ko rukom ba hakno rukom bangitip maki peleng ki pelat ta ngimban se ngi haban sim yang anya kti par ka an rum dei bangira tiar ra yun ringi subat ngi hana bareki ka kamram yo le se gi duna men power tengi ba kham biang men power tengi haban petrai lam sim ba kadam involvement police bat kini gi tum affair kam kata tanga tharai sembut menteri un sabatai kham sai bade mo hu tep ya kata rasa government complain sa government lagi dan ketika high level uang dan setiap era lagi moment kadai hakata kadung rem kan baka mi ka hito syek khmat ru kadai pu sembut menteri uang ba pentui kipat ba bat kinong song jong ko mekhalia don kino ki sakhi sebut bandra un sim action je kita ki high level kan tamenta kala don ki sakhi sebut te ndala bat ndala kili toket na ki try trok tela tip bede mana ta ngi ai jing start jong ka sarkar tela da ka sarkar kamla ban pembet hapo sisni arsni ngi na kaliang ka hito ngi ngen bat bet ka location ye ndre ngi pentip tengin bat bet surprise bet kumbale mena menmiat ba mena mista be dei bat kan ni mo ngi di ban sai bet ba ya kata ka involvement jong ka arp ton yo do yong le exist na ye krenton yo do yong la khen bet be ante illegal dan chalan dai ki shuyaj free kato ko pisaru shuyaj karushimet shiki politician bat shiki political party kata ngan karna basai ta habiya dai baka jingyaj bat na kineki kalimo ki bayat overload je kan gadam ta menin ngidang yo ban ya counter ye ki kali ngong ba ki bawan nang tena po than west kumdo pipoy smur kne ki ong ba ka transport kam sha ban yan nang te ta nakaliang ka transport te kile ika kamram ki be kim sha ban yan te tengin dala kali bahabat nek tu ke driver yong ba teng piele kumno be pi orung no sto ki ong ngi nakaliang jongi te ngi naka transport ka khang bai te hendrei nakaliang pulit dal ai pisam step pelai